Saya sian son ai ka brom show play lai ki ka ka kia kunjoro ai ka por ka ber shakri kunjoro son ong kat ba ka yeng mani ka bat khli ngai skam ki tang bon ki men sim ki baron kam yo play tiga ngai ku play ro ka ya sipi we ya ka ba pila plat ni por ka jong pi yang non mon shakri lang hani po to play nong kan ku ya pi ba ka yeng ka jong pi ba ka jing ka jing kia ka jong pi bộ năng đơn cắt bạc yên ở trong phi hi bờ quay rồi chính điệt khi là quay hani for nhà tiếp bờ đó vật cái gì mana vật cái bờ khói nhà tiếp hi cái đây cái for bạc cái Christmas cái macam tigla ya sirom ceneng hoi komentar ngi snow ngi kindiat kala kham snow puja ta cái jinglong Christmas kam dalong show kum bak long hak tu ki por ki snam ki balen rang ba to ki bange tu ngi dang yai lekmen ya kadi Christmas ngi dang pedang ya ta ka jingwan ukon ublai ko bon ki bange ya ta tingi kin mau kin diat ladang in pai kin diat chadien da se ki ba la kham he ki ba kham no ata nei ki bon ki ba kham no ata ki la ban te bai ta ke le se ki ba dang kham duna ka ta ro le se ka la ban long ka jinga thu khana ai pi ro iki mau ko po shua habang yong ka Christmas ke dei po ka bat nam ha nam ka yo nam ka ha nam ka song ka thao ika ki preo ki bun kam ki mare khoi ki yeng sam khoi snang thao ki ai rong ki nyat yet nya bun kam mi pa so jan Christmas o ngi nang khna le ajan dei ni po Christmas sai ra sa ka wan le le cloud pom ki dik se ban decorate hayem hati po pa don ki Christmas tree ba shna lu breo ma ye bun kam ni ando khlong khna ba he ba san baro ki bun kam baro ka di Christmas kalong ka i song shit ba jingwai ki jingpot ki sawan ting tong ying breo kata song shit hem na ta Christmas no kata ngin mau po men shuaro ngidang mlien ba ki tu ki ai kat Christmas menta ngai la khamduna ba ju khamdan shu ma so ka Christmas ta la khamram batat do sai mai apoi sam pho rem sha ka Christmas ki don tu ba khamret ở thiệt là tình ca lại yo lại sau tu lý hôn ca yo khambun kham cái lang yo bun kata lang subang mau le yo ai lu ki perlok perja ye bun kam ki kena ye bun kam ye tho ka Christmas ye rung na cái yeng si cái yeng ye le na cái yeng si yeng banyo ai ka Christmas ki perlok perja tungi kalong ko so song shit bat kalong lu bat thumuna ka jinglong kena ngakin mau habangi ai ka Christmas musai na khamlong lui ki jinglong kena jungi abang ai ka Christmas ki ju keliru ik perlu memang ai ngali la dau mai mo ngim ai la ta ka jinglong kena jong ni sha te hoi ka long ka was ngau tunan pha ta ka jinglong Christmas ai kom sha hoi men ta ka la kham puja net te wa ka ta ru ka don ni ki jaka ki ba ki breu ki dale Christmas sha ti hani por ngakwa manura ya kani ka jingkran jonga ka bai dai bat kani ka Christmas larangi phai nya ka kitab jong Isaya kalnong banyo gut khot khat sao kum juru Isaya kalnong gut khandai ka khot ka ban riu ba banyo Isaya jangan habat ndia ka Bible halo ma ba nga khabduna ndia khmat
lọc ra bên này ông ai lọc được mà rồi Isia là nong cái bao nhiêu khát sao nama kata utrai nama kata utrai un ai cái đặc epi hakmi cái thấy sati kan pun khôn kan kharu yêu khôn on khot ru on khot ya ka keteng trong u Emmanuel cái thấy sati kan pun khôn kan kharu yêu khôn on khot ya ka keteng trong u Emmanuel công chúa na lần nong có khinh đai cái khot cái bánh riêu bát bánh nhiều nama hangi la kha yêu khôn la ai yêu khôn cái chính sinh cha kan long halo cái ter peng ju baron khot ya cái teng ju u ba phla u nong sla u blay ba khao bo u pa bom jikot u sem cái chính suk cái chính roi cái chính sinh cha ju ba cái chính suk kan om kut shu halo cái khet u debit but halo cái hima ju ya ka ban pin yang ya ka bat ya ka ban Christian ya ka da ka jing bisa bat da ka hok nado menta bat hala kata the jing should have mu try ki pat kan pendap ya kani tu ngi doi try to see ne for ni solo one ma ka jam me try but ka pat je me tu ko kui ka por ka long ka por try ba ka ku na me try oi try ngi yang ni ku bas sudah ngam do ni tu keren ma me tu ta ma me ba pin smong thon but ka buram ru kan le sem here try ka ku ya ka we score ka ba lao nya smong kum ju ru yang ha ba ki ai bang nya smong la ti ka jang me kin rong ha do lo ka jang ni try but ka nya rap yang ni try ba ngi nang yo shu ya ki jing ba ma ka jan se wono you know ingi ki ku try ba ka ku ni po kan long ba ka ku da mi try ya ki ku but ma like ka jang ni tonight like ni sem le su si ka ma hak tang ng Jesus Christ amen ti hani por na kwa banon ra ya kada ka phang pedeng ya ka bang pet lingba ka ni ka jing tho ti ka chong ple ka long ying ba u jisu on kha ka long ying ba u jisu on kha habang ina pen nang habang ina puli ya ka ti ka chong ple ladang i pet ya ka ti ka chong ple ka bla tho ka ti ka chong ple ni ki don tang khin dia kam da don buon than ke ki jing batai Siapang kani ka kme jong Jisu bat utau pa ki bagi jong Joseph kadang tang katu kat ni kada ka jing tho siapang jong ki ban batai benya ye ki siapang ka Mary ba Joseph yakti ka jong play kam sim lai thu nang no ka Mary ka wan nang no Joseph wan ki me ki pa ka Mary kita ki baye ki basam kita ki bai don kat baka hang no la khai ka hang no la khai u kum no la pen san kum no la pen he bat kum no ki em ki long kam sim la don ka jing tho to purai nang ta la dang pe shu shu om sim la tho kum no ka meri ka yam kum no Joseph yam habangi Pedro ha ka por bo Jesu le akini ki kam ministry ka jo le pa yalam nyem ju kham kin mau
Balong bau Joseph udon regat bau jis. Ngem ju kham kan mau wan ong bau Joseph ulet ringkat bau jis. Am sin madan ni ketika.